Tekublai pi perlok sin patenta kene khas ni tem tangan pen I pi kumno ba pin at ta kha ki video jong pi kenang ba ka video jong pi kan kenang ba ka video jong pi kan popular ba te kum kenang ba ki bru kin bun ba pe ki video jong pi la da phim at tak kamut ki video jong pi kim yo view te pe kene ka video perlok wat skip nang ba phin num mesia ki bangai kai te perlok hakabaning kong siap le cepu YouTube le cepu YouTube nang ta phin le chang ne ha profile le be chang ne profile jong phi to le hang ne po hang ne phin le be chang ne ha your video to your video le che hang ne kine ki video jonga pe ngaru ngadang sedang tekam da bun view than re pe ngan ai kan ne ka bani kong phin ai ne ki dot lightly ne site mo ai ki to pe chang ne mi hang ne phin ap ai hang ne edit ai to edit ta nak ta hang ne bodon hang ne tak mo phiap klik to pe chang ne klap mi hang ne phiap at ki kum channel ki bala kham popular ba phiap ta chang ne kum u JR storyteller London nang ta phiap tikiu ne bas yang mo phiap tikiu ne don ne u long mukhnam tik to te phiap tho biang to ki ino channel ki ba kham popular ki ne ki khobor no sani ma TCTV T7 New storyteller London kum kito ter kum ki jingroi kasi pila ban at thang ne si bun kino ki channel ki ba kham popular ba ten la de phang ne view I ne ne bodon hang ne hak klik du ne save mo lada shibu mo lada fish tho kum to JR storyteller London lada phim ai ne lada phim tik ne u bad long kum khnam hang ne kam plaj re ban save fi mo kitang tik u ne te kala plaj ban save tengan save no sorry takla save name up and page आप मन ताज भाषा sin markam save rare don't you to JR storyteller London tik ne bad long khnam ne site ne try to save to page to save phila ban page biang phila ban ai biang ne edit to kala ne em ga to ga phi save to page kala ne JR storyteller London no titang kum to hi perlok la da phikwa ban at biang at tak biang ne to tak phila ban at biang si bun ne pe chama tengah at sure ngala yang asupen I ya phi ka nuksa te sa persang ma phi
penat baik to. Tetang to higa video kublai sibun ni fi perlok ke bapet ngangej bapila yu jing mentoi hi kumno bapen atak. Motela daka lada phim suthu tesa komen ngansa hikaye phi kino giba phim suthu sa komen to kublai sibun perlok. Te perlok buat nom klik dan share, like dan subscribe ke channel mo te kublai sibun perlok ibaro.